Hello viewers, ai kublai fi ha kerteng ga bathyang tam jong Jesus Christ nong pane magani step Sunday. Bat kumju ngapdiang semobhai fi shakani ga jing hikai. Bat ke topik ka bangkran menta kalong kanuksa kabang iyo nau Jesus Christ kumno ba ule ministry ne ba shakri giwai. Ne hakaktin parang gila manong the Jesus model of ministry. Learning in pet kumno ba Jisu uhikai yangi kumno ba ule ministry. Di kabaning kong do ngana ka kabangan shim fi kadai naka gospel markas kal nang bapra. Henry shwa kani ngakwa fi ba pinpuli shwa banganum batay ni kata. Ngakwa ban ba fi ba pinpuli shwa naka gospel jong u Lukas kal dok basaw. Kabay tu kumno ba yau Jesus Christ lai lam do men sim khoi la tenju yu la sha jingep sau pos ngi ka tu fitip ba bat la pen shai u do sitan bat la pen shai u da ktin jong blai hi bo sitan shim da ktin jong blai rei Jesus Christ am tang bu dap no men sim rei dap du da ktin jong blai bat ulala ban job ya sitan da ktin jong blai bat nang tu usas dang ministry ya kata filak ban pulih hi rei ngan kam namar ngan kam ban banyak pat kumno baule era ministry kumno ban syakri ubriu kan ikan dai kam dai ka kabenta kumno bangin syakri kiwai hakapor bangidan kam dia ngini pet naka gospel jong u markas kal nong bapra ngan puli fi ter bat ngan sabatai kini bat kani kamlong tang kam dai tang baka subatai theoretical rai ngalap ro bakalong practical. Ya kai ka bau Jisu hikai nang ni bat ada ka jingai jong blai ngar ma persyang ban but yakini ban get out lani ban le kat kumektin jong blai bat ngi kalong ka basai sto shisha tingin ya pet anong ingan ya pet na ka gospel markas kal nang ba pra kat ka ba ningkong terter ti kat ka ba ningkong kong hakita kisngi menba ladan pat upat ba babut ni bat bakim dan ru ban bam ujisu lakhat hau ya kisenran ju bat uang haki ngas ngau sen yau pat ba naba menta lalai sngi kila syang bat nga bat kim dan shu ru ban bam pet ka baning kong do kani kat khat baning kong kong ba kani gade ka ba pasai ki kisau hajar jisu Kristus uang kumno ulai habala ya kita ki pat ba babun bakim dan jingbam Nikong shwa ba kandan ka ministry ujisu ya ka jingdan kam ya ka crisis samni okay dai ba kila alit but chaka ka jaka ba kenja ti nang tu ya ka crisis ti ningkong do ba ujisu shawon shakri ya ka jingdan kam ya ka crisis ni kata ka jinge bat ngadong ifi bun sin ki bri ha ba ki ka jinge ki pet ya ka jinge bat kim tre shu ban le ministry ndai ujisu kres upet nakaliang jong kajinge haboi kajinge uiru ya kakabu kumno ban syakri yakiwai ti wang no ujisu lakhat hau yakisendan bau jong u bat laong haki ngas ngau senai yau pat ba naba mental lalai sngi ki syang bat nga pat kim dan shu ru ban bang kamar kong hadin bau kajinge jong kiwai om dei ba usuya na umto bun sin na kibriu da kajinglong briu ladang imya do men sim habang kiwai bagi dan jinge habang la kakala banlong haka bakan jaman sim ngi shui ngi supet nrai ngimpatiau nei nrai hang ni Jisu udan ka compassion ka ktin Bible parang ni napuli na ka ktin na Bible parang uang udan ka compassion an puli fi na ka Bible parang ka ba at khat ka ba ar I have compassion for these people. They have already been with me 3 days and have nothing to eat. No? Kay ka ba kaktin jong blay kada kakasi pa ka ngas ngaw sinay yaw pat ba na ba mental lalay sngi kilay siyang bat nga kim dan shu ay ruban bam. Kaba ka lang baw Jisu ha baw ka jing jong ginigipat ba udan niya kata ka compassion lani kata ka jing ngaw sinay fi kadi bandan ka ar ka jing ngaw sinay. But tang bau shui no teng nganong ifi ladang imdan ka compassion nginum la ban le ministry kawai kadai bangi ki jinge ngi di banan ka compassion ngi ki mensim ki ba
jat no kibala kenriang no mo ngim shui kum tu ngim shuang mat dia dap stul ni ngi shuang tang nak tin rei ni dei bandan ka compassion ku Jesus Christ kadan kata ka jing ngau senai mo ba utiu bri unjat no ha ka pop ni ba kita ki bri ki sha jing e kala ban long ha ka do na ha ka bakan jam sim ti kat khat ka balai uang kum ni ladangan pha no jinget yaki shakai yaksha shalayeng kinyap tersau no hagalti nawanaki dan kibawan nasyajengai pi uam no khat balai mdei tang bau sngo hanai kawan ru gajing perkhat mdei tang bau shok sunai kawan ru gajing perkhat u kalong reasonable kan gajing perkhat na badan kadau mdei tang bau sunai kadau kalong bala da upha jinget no iki kila ban yap tersau no halti ui ka vision ni ba kata ka jinge ka ba kendo la dau pha no iki kin sayap tersau tanang iru nganong ifingi dan kam ya ka abang i ki briu men sim jong ki briu bakin jat no ngi dan kam ban dan ka compassion ngi dan kam ban perkhat iki bom tang bang ala alit menang mga hanrai kiniru la da kimyo mat ya ka gospel kimyo snow ya ka gospel kin sayap no ha du jak ding ngidai bandan kata ka compassion bak kajing perkhat lang iki wai kumno ban syakri ki ban yalap da gospel bat kru ban yalap ru yarap ru iki ha baki dan kam ya kajing yarap ha ka badai ha ka liang jong kando tikat khat ka basa ko omno kisenran jong u tikilaya thu au nangno anla ban pen kadang yakini da ukpu hang ni ha ka jaka bakanja fi hang ni kisenran jong jisu ki omno pyong nang no nla ban pen kadang yakini da ukpu hang ni haka jaka bakanja e haka ni ka jaka bakanja ki senran ki khamai solution yo jisu rei ki wanra pen ban ya ka problem pyong kumno ngin le haka ni ka jaka bakanja rei jisu Christ umpet ya ka situation ni umpet ya ka jinglong kanja pe ka jaka bakanja ka dei ka ba e ba jisu Christ shimladu jing kerman ha jaka ka bo e anrei ule humno uyet kilat sangap khat ka basan wang teu lakali ki pidan katno ki kpu bat kilaong nyau teli pi nang tau ji sule mno khat ka basan wang teu lakali ki bapidan katno teli ki kpu bat kilaong nyau teli mot ka bau jisu sedang yang ministry usdang nak kerja ka kenja nang tam tangata upet ia ki resources nai kita ki jingdan ki baret pi gaktin jong blai kong ladang iyai ne hai tai baret mo ngidan ka jingai ne baret ngim nyau sting i tai baret i bau blai wai pat ngim khnyum u blai usala ban pendap kerhai kita pat ko hang ni uji sungi i daka practical way bau le daka ai ka bau dale sisa Paum tam syala lahikai reu dale dong no nyau ligi kepu pi bun sin nangi perkhat banle ministry ong inda dan syua ka building inda dan syua ka pisa inda biang syua ka jakasa inda biang syua ki ai inda yo syua kita ngin selek ministry reu Jesus Christ om penpap yu bun le ministry bun yarap iki briu wat tang da kita nyau ligi kepu pi kabomot kumno nyau teli nyau ka kran ya ka jingjanai upet bet sya ka jingjanai jong ublei no upet sya ka jingle isnai nyau teli kala man syam ka ndamar nyau de ya ka jingjanai pa ublei Jesus Christ ni umpet ya ka ka jingbon androi upet sya ka jingjanai jong khupa mo pini balai bang ong ni ba pingit sai pulia ka khat ka bahrum dei bun sien ngi kwa ban le ministry dal abiang sya ki Anong ngin haban sedang nak jaka ka ba ngin haban sedang nak jaka ka ba kenja ka jaka ka bam dan ye haba fil abiang lupa ban pen iya ka kesang ti badan bor jong blai ka ban riu ka khat ka ban riu ula hukum ti utau pat ba ban syang ha ka kendau ti haba ula syim ya kita ki nyau teligi pu bat ula ngu ula kedia bat ula ai ki senran jong ban bu akhmat jong kiru kilai bu akhmat utau pat ba Diulek kumno ulak pak syong ki kabar kalong ban jisu organize ki open syong in order mo penjai-jai ki
Aba ulek ministry ui ba let's say kajing lek ministry ngi ngi ki brio baki long in order baki kelumar kajing perkat ki dan kata kerja ka bekenja ki dan kajing hanwai ngi lek no ngi kran yu dak tin jong ki ban belum ki bajai jai ban penjai jai ki ban wan ra shoi ka order ban pha ki bikin syong bikin snap ya tin jong bulai abang ilak dan kajing sunai bangi num ya kelumar lang pa uji skres lek si ha katu ka ba hadu hang ni gadan 100,000 fi stu 100,000 ki pat ba let's say udan way bo syong udan way bo tia udan way bo yam udan bal nyar udan bay halau udan bay mai let's say tu 100,000 tu pat ba tu udan bay uba ya tu khanai kan ni katai nreu ji sukra sule amno uang pensyong haki upha amno hukum ya utau pat ba ban syong khendau ban syong ban pani bikin jak thaj bikin syong bikin long relax ni dan kamru ba ban ai ka jing tengan ni brio ban kran ni bangir ngin long jai jai tanta de ti habau la syem ya kita ki nyau tli ki pu ba la langu la kedia ba la ai ki senran jong u ban bu ahmad jong kiru kilabu ahmad utau pai ba kamot kumno kaba ar ni uji sukres daw la dep le anta usyem ya itai ba khendet nang fi nyau tli ki pu upet sabadan upet syau kpau ba habadan jong u Tegadan kam ya ngai fi habang ile ministry nginum pet sya ka jingdan kan teliki ki resources kan teliki tai kpu hanrai kadai bangin khmi shwa shau blai mat uji sum ne ula shwa bon sai kini ki pat ba udan shwa ka jingya dai ba kpa udan ka jingat hau kpa udan ka confidence ne kata ka faith ne kata ka jingat kpa bon sale yai umpet sya ka perthai umpet ki brio umpet ki senran jong umpet syaka jingbon jong umpet ba umpet syaka jing keluar pat ba nreu sedang syano blai atu ngi ministry menta kum ngi pet syaka jing start beriu na ngi pet ya ki kerdan jongi ngi pet ngi biang ne em kerdan ne ngi pet ya kata jing start jong blai yu jacob ru na city jong ukuran bahasa phanga jing start jong blai ne ngi pet sya ba ki beriu ke nyarap ini yang melek ministry ba ngi sngo du jing kerman no barbam dan nyarap re uji sukres ne kham pet chano chano pet jukpa ba hatu ngi aingo ne mi khpai kita ki resources beladan dada blai ula ai fi ka voice ba fin keran ula ai fi kan ka ktien jong blai fi aingo ne so ai ka jing penem jong blai bol ai fi aingo ne ba fi dan ka ktien fi dan tang ka bible halade fin le no fitre na man aingo iblay man ong try nga aingo ya kani ktien jong mi kabadan an sedang ministry try ji subkodor klam kanu ka jingdan jing em kumba iwei parlok jongi bajule ministry lang iju syaong ha kibriu kumno me le ministry lani me yalap ya ktien jong blay tang shiting karu pimdan rei ita impact yong compare lang nang dan tang shiting karu fi suspect ibai sele syakri lang hanrai habai dan yu jiskres ipat ile era ministry bat mentang ada sedang i ba kimen sim kila sedang ban wan i pakum ju ngan itu ifi nakajing ai jong blai ngala banong ifi ni ngar sedang i ministry amdan resource ai manai ka pet show jiskres ka pet yang ni model of ministry habo blai la pendap yang men sim khoi nitre ne man sim nitre ne banum pet syaka situation nitre ne banum manum pet syaitai jingdan ni bakhendet andai begin take action begin le ai begin dan kata compassion ye kibriu pan haba fidan ke compassion fi perkhat lada fi shui untuk kai ka banjai ki lani ngi mut ba ki wai kin sale rai na ngi pet nem ngiat serum senang ngi kibriu baki jot na ha kapop no kidan kibri ki bai kendu sibun jing ngi tre nem ban let ki ngi tan nem compassion ngi dalet nem siki fi kambun sit ka jingat ngadong fi kaunra ya ka action la ni kata ka jingle le singam ko nong ni fila duai si duai dan kibri kam pandram ni ki duai si duai kilat silat ka jing duai da kibun kata kadai ge kata ban le hanrai ngadong fi kim jute ban take action haba blai ula pha ki ban yalap ki kwa sho ban dap sho ki le sing ngadong fi dan na pedang jong fi ki ba hang ni film 4 tip le ya ka bible ngar ngam tip hiru ya ka bible berkhat nganum tip ru nrei pitre ne am dai tai jing start baret mau blai ula ai fi let's say fi tip tang syapang ka jing penem bong try to ngat how try jisu kala ka bomot tang itai kentien pitre ne man le yong sikibri apa pila ma si syai ka ne ka jing kala ka bomot
Pila mat shisha bo Jesus Christ u long tra jong fing met mam sim pila la lu yang tu pa pitre na man ya sam lang. Hoi pim pat tip lut ya ka Bible nrei u blai un sakar khu kom bo ker khu ya kini kin nyau tli ki pu. Bat khnit ki dok kha. Ban psai tu ki hajar. Pipet dam sam dang piong tra ji sung ampet try ka jing start jonga. Let sing ampat dap theology kum badap kini ki wei ampat dap kita ki MTH mo. Boleh segi beri gendang pimpat lah man syakri ublay man pimpat dep MTH hendai pipet yang piong tua ji su ai nga kajing start na dan tang khendet ini jing start ban keran ni ngatip taman keran ni sipang kajing sayap jang me jing tap jing mipat ngatip ban keran sipang jing kala kamumut hendai da ita jing ret ngapet seme tra ji su kures ngapet seme ko pa benang pitre na ban le mta bat man syakri ublay da kajing slur pan haba file kum ta anong fi ublay sakar khui fi bat pila ban psai ki basibun Yagi saw hajar bat kambun susu Jesus Christ. Baram takta hang ni lai thu ba kalatam kata tukri. Kumno kat ba pra ko amno. Kumta kilaya bam bat kila kadang bat kilaya khar nyau tukri na ki balwet ki basatam. Kita ki balaya bam kita ki dan kum saw hajar bat ulah pha no iki. Ti kumni ru habaw lalet halakali yang lambat ki senran u lawan syekipang kadal manuta. Mani tu fi haba file ni amdai tak mau blend penchlai nang pentam susu. Kai kata kajing pentam kolong ba. Kitu ki ba fila yalap. Kin sa kin senang penroi ka ministry. Makir kin salek lang ya kaju ka ba fi kai. Tengah ingu you blend kanong itu ifi tak kajing ai ngar ngasdang mai ngani model of Jesus Christ of model ministry ngasdang di tibarit. Kanai mata ki beri haba kilawan si kajing pendiam. Manang kila sedang banyalap sa shikiwe ki jaka kala aroy nang mata ki hima blame dai na kabenta jong na pat ka kemen ngamen sim bakitu kila sedang balik yalap da kajinget ti ngamdan resource nang ifi ba habangi hikai ya kani kajing long senran nang ifi himdan ka pisa ka babon harang ipet kumbo bleu jisu hikai dai tai ba ibaret nginget bo bleu sa karku nang ifi let's say matar madan tang ini mobile kamera bangaring ifi Haroy nganget baka ni ka YouTube channel ka ba aju ay nakapor siya por fi nganget baka lalong ka jing kerku ifi nganget bo bleu nang kerku unang yarap bat ngan ay tang ini jing kay bakandet kadan sibun ki model ki ba Jesus Christ kay re hay ni YouTube video ngamla ban kay lot ngiju ay ki jing kay ki practical teaching ki bang laju yarap yaki ban pesai kita boleh haba kilawan syaka jing kala mod ni jule ni julap yaki ban yarap jaga street preaching bagi syania hublai ba ini na YouTube ilau iba khandet te nakar pat ifiru la rafikwa menta film patla shisha ban let yalap da LD balai film share kan video share subscribe but like but entang tak le itu notification button da press ba finang yo i susu iki video gibanang depan mi Para ba fidan ya kanika mobile camera fi pet ya kanika video itai si la ban long itai nyau klik pu jong fi ba fi share ban share lang ni video la da kiwai ki omat ya Jesus Christ kin yo ya jing penem kin yo omat si saya ya jing penem jong Jesus Christ kin yo omat ba upsa da ka mana bana benang ti kala long ka jing kerku ba blai usnang plila chu ya fi ku blai shibun viewers but Ngai pat ka buram ka jingiro shublay nakabanta jong u. Amen.